Dang mynha u snem 2020 la ïohi ba ka ri China ka la shna ïa kawei ka shnong bah kaba la don haduh kumba 101 tylli ki ïing hapoh u pud u sam jong ka ri India bad kata hapoh ka jylla Arunachal Pradesh. Hynrei sa mynta ka sngi kaba dei ka 18 tarik u bnai November u snem 2021 la ïohi biang ba ka ri China mynta ka la kyntur pud pat lane ka la shna ïing pat sa shapoh u pud u sam jong ka ri Bhutan. Bad kane ka jingleh jong ka China ka la pynbitar shikatdei eh ïa ki paidbah jong ka ri Bhutan. Ba la ong ba kane ka ri China ka la shna haduh kumba 100 kilometer shapoh u pud u sam jong ka ri Bhutan. Bad ym ba ka China ka shu shna tang hapoh u pud u sam jong ka ri Bhutan, hynrei ka China ka la shna ruh ïa kita ki saw tylli ki shnong hapoh u pud u sam jong kata ka shnong Doklam kaba don lang marjan bad u pud u sam jong ka ri India ruh. Bad kumta kane ka jingleh jong ka China lehse ka lah ban dei kata ka jingmut jong ka ri China ba kan pynkut noh ïa ine i chicken neck lane ita i lynti iba ïa join lang hapdeng ka North East bad ka India jong ngi. Ba la ong ba kane ka jingleh jong ka ri China imat ka sa pynlong ïa ka ri China ba kan leit shna ïa kita ki saw tylli ki shnong hapoh utei u pud u sam jong ka ri Bhutan bad China bad kaba don marjan bad u pud u sam jong ka ri India. Imat ka China ka plan ban pynroi pynsan hapoh kata ka jaka bad suki suki sapur pat shapoh u pud u sam jong ka ri India ba sa pynkut syndon ïa kata ka chicken neck lane kata ka lynti kaba ïa connect hapdeng ka India kaba heh bad ka India shane North East jong ngi.